Uba Thomas Pasa Working President Kasengkhun Neutrap National Awakening Movement Gaknam Hakashpau Tarik Ula Ujor da Kajingtho Show CM KHEDC ba Winston Tuni Lingdo Halor Kajingkam Rang ba Shnong Jung Kibriu Kibamde Neutrap Hakibabun Kishnong Hathem Riboy Kibahap Apo Kahima Melim Ula ongru na kajingbam kit kya jungki por kani kahima ha kisnem balala ha kaba bon ni kishnong ba yashong khle bat ki wei pat ki jat benriu la shakni no ya kaborang ba shnong kini ki briu ki bam dei neutrap ki la klun ni jaka bat ki la kamrang ba shnong klem ka sanat ne kabor ki ikhtiar na kahima don na pedeng jungki ki pendon kam la ki jong ki letehet Habakren shikila pathai khubor hadin balai kendo UCM ba Thomas Pasa uloong kani kajingwan jong khnam kadai na kadaw kajingbam shimkhia ki isi barim ki balami ru kajingjrong kti ha ga khandai trik yawe urang ba shnong ha khatsan meri boy district uloong ru lada ke isi kampen chitam ye gitu ki briu ki bashu kamrang ba shnong daladi hi kanwan rabun ki jing e hagis nemban wan Iwadi kendo ya CM ba Tony Pai aku boleh iba ila pelak kapol ban dia keren ban ni katu kan dia bilet bat kasingwan ikan du kajong kembangan ajukan nak kapol kan dia iba kimat kibarim ibla sa tengah ki isi berembat diwan mentah kasih kebalong diwan kirki kadaw kadai hadin kajing jia kajing syak takti orang ba syong jwa khatsan ber menen gasli hangthi hapo Riboy district bat nak leng jongi nak kajing sokhya ka bojorwa ila wan cha ya kan iba Tony CM bat ila ai ru da city hakani city ila kan chai ba nadu mun chuang ila ong ba kiran bun ba ijaj benreu naga community garo kiba soi kumurang ba shnong kita city se ki block development officer kita city so CM ki ai ki NOC certificate kumurang ba shnong claim da yo obor na ka himamelim but claim ka jing pen kubor jong ka an dan kalian ngajongi ngila pensneu hai CM bani ong balang ngile syaka ak jong ka himamelim arjar niu ka kranshai ka para tu so para o ko ba ubala banlong rang ba shnong udai bende betang ukasi dan takadaw na kalian ngajongi ngila ay ka legal representation siapa ka district council kanang bakan pensitam ni gini gibreu kiba penodkam bakala ya kabor jongka himamelim ya ka ikhtiar juga district council but i yo iru ba lesi ki isi ki barem kim dak suthu ki khamle i hakalor kini ki jingthok ni jongi ki bangle ai la bun sien na takadaw ka jia kum tu ka jia ba beden taron lada menta da district council kam penti kana bangin pencitam community ki barem ki ba le self style rang ma shnong te lesi kanwan ra kajing ka bakraw ba hakipor kuban sawan ru ba nakalian ngojongi ajimut ru ya ICM ba in so ba ban tho so UDC jo ri bhairu so block development officer ru ba kim dei ban pdiang ya ki city ki ba soi da ki wi pada ki jaj ru lain no ki khasi kum girang ba shnong tengi kermen ba nakalian ka district council ni isa pendap yang ka bentah ka peronkam dak kalian council bat kran ba ngidlaan pendojat ya kum kini bat ka bentah ka ba ar pada bagi ajing mutlang saka council kalong kum ni hoi karon ka jing ong jogi ka tu ka ni ba le se kidon gi shinong bom don chu khasi wasa ang tu te nakalian ko jongi ngila kan syai krar ba tang ba om don shu udong shinong khasi hatu ka shinong kamut ba pen kenya ka ai pen ai long ra ba shinong do yo bom dei khasi kata kadau do kalian ko jogi ga jmut ba dis council la dan ga shinong kiri ban ai administrator rule do ai do un pun ya menteri ya ki kot ki slah kum urang ba shinong dei ben ka jing sai da ubri ubodei da cek khasi ba ni community ba ko bal akular ni kalian juga office jogi CM ba ki sim khiai ga benta cha shot kum bang itik ben tu breu ubaju blin ba om dei taga sin ka benta kum ben video sno ka video ba utu jek ben garo uang yo urang ma shinong kadai ke area jongi pi kilami ki kentin dah ki letterhead dan peni pi ka ba snow pla ba hadu kata kadai daka sabut kadai ka letterhead jo kawai dagi shinong
Kita office of the Mauyong Garo Village Dorbar. Dia tu kata kami si mama. Hapo kari kasi, hapo ka pun usam joka hima melim. Na ilami kata ka Garo Village. Pi, tengi kwi di ba nakaliang joka diskursi kinlay but kumiyong itu berbenda di udah baju melim. But wa persang ru bansim bakni no ya kabor ke ikhtiar jong kasi. Na upur usam jong ka jai kasih pada.